Skongo you blame nam tai store bi plat ya ka movie kala long jing kar khu shai ka jingem jonga shmat but ka kranru ka prothai ka pamenta ba ka jing shania jungi kamdei ho brio ka jing shania jungi kamdei hangno rei ka dei tang ho trai jungi Jesus Christ but ngi yu I ba hakani ka movie ka wei na ka scene ka balak ta shai ka jingem jonga ka dei ka scam namar ngi yu I haga jela jungi wat shabaru ka scam ka dei ka wei ka balak brainwash ki ba bon ki brio but nganget ba kani ka movie kadai ka jingker khu ya baro ki brio ki ba pen ba kindan ka jing start kindan ka jing shampang ba kinam ngat kulumar ha ka scam lani haki brio ki ba kwa ban thok pisal lani ban chukor haki we par ki benta ka jing em jongki but ngai u blay un kur khu fi kum ju ka team baro ka pasisha ka film mengiwan Peit sisha ngi mat saya ka jingker khu la kalau makana ha je kenja dot ne kenja men sim sisha kalong sha ka jingker khu ba ka wing hab long ba ni haban shania betang hau trai kapan kandu sisha ngi bat trai kumna ba ini syam ba trai iya ma jingker khu sebab palat thank you Jesus ka wing aso ba masin yo iya yo tu den knama sisha ka sisha ka don ba kumnu trai te o kieu tu den kna kanu ka jimpang ka jong kanu ka ta ka chinja ka jom jai shisha kan ka film ka ba niyo man pai kan ka si khlong jing ka khu adu kata kata kaburam ka jingero nga ai le do try jisu ngapai ye ka film nadu basang ada bakut ka de yang o hapdeng jong ka film kam dei hadu ka tu bang simram ngate dang dei tang da ki pau tang banas dang habakut ka dei bidei ra nga pat ngadi mengamuri basyong lasan ya pohol tu marbai kadi daidak benga em te hadu kat ngo sisha nga em menta sisha ngaru ari banyap kum tuhi tang banga em na ka bentau tra jisu di jisu pa penem yang ling bai pastor bantai ni kong nga ya kendo ngale ja ihi idi ma ihi baong yang ni kong ru blen sa penan kam pi sebelum kam ratba udah penan kam ratba sisha praise the Lord, and it was a blessed for me to watch this movie, and there are many lessons that I learned from this movie, but one thing I just want to mention is that about their identity. Many youths and many young people nowadays, they don't know about their identity, what God has given them. So through this movie, I learned that we should know our identity, what God have given us, and we should follow the purpose and plan that what God have done for us. Kanika film shisha ka amin simini mo bangidang jan suyo try kumno ba la ndete banchania hai ki brio mar badangi sinya hai ki brio ni jalo ka ek pasusi nanda kanika film bangin jan su blay bangin IT yo blay nangi isha kanika ding finale kanno mo play ula sa alor ka ding finale nanda ki jongi por pai ni film mo stia yo jing kut khuba ta wa một lần ba cái ni film một giờ gì cáiแต่một cặp nụ in dàn chụp lạiแต่một in cái bó rọ cái dính yang yแต่một tu dàn chụpแต่một sao xuất hai ni film đã một scene của im á chân nhẹ hợp lại một là mình cáiมันlà một hai dính mà chân nhẹ vậy cặp lại